Kubli pibro session hakaneka video ka junga ka ba manta kasngi ta hakaneka video ka junga mo yol ase phla tip lane phimpat tip makanaru balata ka video ka jong phi ka badai badon kumba prime minister jrong phila banbu ya kata ka advertisement habas dang jong ka to ka video ka jong phi marshi teng jong ka video ka jong phi lane habako jong ka video ka jong phi romo phila banbu hakano ka minute hakano ka second ya ka jingwan jong ka to ka advertisement te sape yadu ko jong ka ne ka video ngan sa hikai ngan sapani phi komno banbu ya kita ki advertisement hapo ki video ki jong phi te la rapitan spoi thamaya ka ne ka YouTube channel ka jonga ka bakartang na dong shadang te ka pat phi so ba salai sa share ba sa subscribe ya ka ne ka channel ka jonga ting ne sadang no ya ka ne ka video ka ka ba pide ba tip kalong ba ka baningkong ata ka video ka jong phi ka bade badon kumba praminit jrong lane khantai minute lane 12 minute tar kum to mo phila banbu ya kata ka jingwan jong kata ka advertisement lada ka video ka jong phi ka ba omdon praminit shapo phimla banbu ya kata ka jingwan jong kata ka advertisement ka ha ka jingkwa ka jong phi telada ka video ka jong phi ka badai ka badan ko ba prime minister jrong ko mga ong ha ba sedang mo phila banbu akano ka minute hakano ka second ya ka to ke jingwan jong ki to ki ads talada ka video ka jong phi ka badan hapo prime minute pat phimla banbu ka shong ha ka jingwan jong ka to ka advertisement mo hakano ka minute hakano ka second ka ba ka kwa ban wan te ka shong ha ka jingkwa ka jong ka te khambun sin hi mo ki ba pe ya ka video ki jong ngi ki pet tang kamba 10 minute lane 8 minute ya kita ki video ki jongin nang ta ken salat no kalada ka video ka jong pi ka badai kum badan kamba hapo 5 minute kala apan wan hashtag jong ka video ka jong pi lane habukut jong ka video ka jong pi te kata kamo kato ka jingmi ka advertisement habasang jong ka video mo kato kamot kala flop kato ka jing kamai ka jong phi te kum no ban pen kiupat ya kata ka jing kamai lembada ka video mo te pi hab ban shna ya ki video ki ba chong kum ba prime minute sha khman kata kamot ba lada pi kwa ban bo ham mar sang jong kato ka video mo kata ka jing wan ka jing advertisement kata kamot pelayo ban kamai lembada kato ka jing click ka jong ki ya kato ka video ka jong phi ki khamduna ki khamduna kine ki YouTuber ki badang show sedang mo ki ba pada tip ha ki bede bat kane lada ka video ka jong phi ka don kumba prime minister po lane prime minister jrong ki kita ki jing kamai lan ta ki lat ki ba ki tip ki trick ki ba ngimpat tip mo ki khamduna ki ba tip te denar ta ka daw mo ngan sa ki kaya pi detail ha ka screen jong ka computer junga kumno banbu ya kita ki advertisement ani kamut lada ka YouTube channel ka jong phi kala dap an monetize mo kata kamot philala banbu ya kata ka jing mi kine ki advertisement kani kadai balada ka channel ka jong phi kala dap an monetize mo phila banbu ya kane ka jingwan jong kane ka advertisement hapo ki video ki jong phi telada ki to ki channel ke ba ompat monetize kata kamot phimla banbu ya kane ka jingwan jong kane ka advertisement hapo ki video ki jong phi teningkong pi haban login ya ka to ka YouTube channel ka jong phi hapo ka Chrome lane hapo ka Google phimla ban le ya kane hapo ka YouTube Studio app su jong phi haban le hapo ka Chrome lane hapo ka Google ka jong phi tenda pila login ya ka to ka YouTube channel ka jong phi hapo ka Chrome mo te pi ing to dashboard content na ka ba ki tong to te sa click ha ka to ka content nang to banang ta sa select ya kano ka video ka ba pi kwa banbu ya kito ke advertisement tengah ang nengan chit ya kane ka ba ki pi pendan kam la dashna film khasi mo ta sa click ya kito ka video ka jongpi tenda pla da click ang to pat pi ba ki wan ka ki video detail ka jongka mo ta hang ne harut ka ba pi ba ki tho monetization ta sa click kane ka ba ki tho monetization tenda pila dap click hang to kane kala dap tik lupa kane ka box ba pi hang ne tes kadai ban tik yang to nang ta ka monetization pidai ban on te harum pi ka ba ki tho hang ne manage ad slot te sa click ya ka to ka ba ki tho manage ad slot tenda pila yang to harum kami atli ke advertisement namar ba kane ka don kane ka box ka ba tik automatic ad slot kata kamot ka one batch automatic batch ka 1 hour la ne lightly dapat tik ya kane tenda pila dap ang to pat pi hang ne haba jrong ba ki tho insert ad slot te pila ban bu
pi yang ne da kawan automatic am kawan artali kini ke advertisement kawan hapdeng jong kato ka video te kambun sin hi ki kamduna ki ba pe hadu hapdeng lane hadu buku jong kato ka video ka jong phi mo te phila ban bu ya kane nanta sa delete kat ki ini ki sign delete ba pi ying tu mo phila ban delete artali barok ang ne barok ban delete ang tu te anda bla da delete ang tu sa click okay ang tu banata kadan stang kate ka wei te phila ban klik delete ya kene bro artli tenda pla dap klik ang tu sa klik kene witho insert app slot sa klik ang tu te phila ban bu kene phila ban scroll haba sedang jong ke video lane haba kut jong ke video hakano ke minute te phila ru ban play ya ke video mo hakano ke minute bakawan te haden ang tu baklang tu te na kene nga ai haba sedang jong kene ka video knang ba hang tu 0000 pp hang tu am bakatho hang tu te phi haban klik insert ad slot hang tu te hang tu kalami ka we ka advertisement marsen sedang kato ka video kata kamut kalami ka advertisement te phila ro ban play ya kato ka video mo hakano ka minute ka ba shubo da pi kwa ban po 1 minute la ne lai minute hang tu te lai minute hang tu te phila ban play ki jing ya kato ka video mo phila ban play ya kato ka video ka jong phi te hakano ka minute ka ba pi kwa ban bu ya kato ka video ka jong phi mo te phila ban play artat ya kato ka video nanta sabu hakano ka minute ka ba pi kwa ban bu ya kato ka advertisement tenga hang tu ngala klik ya kato o arrow ba lai minute thik ang te phi ha ban klik insert ad slot marsin klik ang tu kala mi be ka advertisement thik ha kato ka ba phi klik ang tu te phila ro ban bu hang ne hangang bu ang ne 1 minute thik ang tu te phi la ban klik way lightly la mi ki advertisement nanta ngala man klik hang tu nga sa klik hang ne habukot jong ka video ka jonga te pi in klik hang ne bagi tho insert ad slot te hang tu klami sautli ke advertisement hang tu te anda bla dap select lana dap jit ya katu ka jungpu ya ke to ke advertisement mo te sa klik back continue kata komot kala mi sautli ke advertisement da pi page ya kato ka video ka chunga te hang ne pi yang tu te ndap la da bang tu sa click save hang tu tang kon tahi kum kini ki barit ki baria ki setting jong kai YouTube channel ka jong phimo ka ba phim patip kata ka mod kum kini ki barir ro mo ka ai jeng mut ye phi ka ai jeng mut to ye phi shibun sha la da phi tip ya kum kini ki judge setting ya kum kini ban bu ban pen kyu ya ka jing kamai ka jong phi hapo ke YouTube channel ki jong phi lamba da ka jing pe jong phi ya ki video ki jong amo nga tharai ba phi yo jing mut to shibun a lamba da kini ki judge video ki banga pan mi te ngam tip ra hadu katno ka ai jing mut toy kata ka video ka jonga kapnom pher ha ki bede ba kata te la ta ki tu ki ba yo jing mut toy nga ka pa de phi soba sa ya share ya ki viru ki YouTuber ki bam pat tip ki bam pat sham la ne ki bam pat lap ya nga te sa sen ya kini ki video ki jonga mo ya ki tu ki we pat ki YouTuber khnang ba ma kiru kin yo jing mut toy lang om dei tang ma phi shimet ki ba yo jing mut toy lang ngaro nga yo jing mut toy lang ba ka ne te ba phi ki ba pe ya kane ka video ro phi yo jing mut toy lang ba ka ne te saki we ru ki la ban yo jing mut toy lang ba ka jing share ka jong phi ya ki video ki jonga te tang kum ne kala po sha ka bukot jong kane ka video ka jonga ka ba man cha ka singi te la da kane ka video ka jonga kana jing rap na ka bata jong phi shimet dengan kerpat pi soba sa like sa share ba sa subscribe ya kane ka channel ka jonga ten pekut na ya kane ka video datat ado bangin skindo hakiwi pat ki video ke bedangwan hakiwi pat ki singi kublai shibun